Ka seng long kme seng sam lam bat virpi nakash nong umroy nongra mentakas ngi kilapan paw yak jing saukia bat penrem jur yak jing ja kabala jaha ka tegesh nong haka arfoi terik menta ubnai halo ka jing kno wan pen klumarsh nong ka kurim bat kiken u MLA bat shopan men sauru ya katu ka ningut haka tegesh nong haka porshiteng senya. Haba kren shikilat pathai kubor menta kesngi nakaliang jong ka kong balasara maulong president jong ka sengkin thei uba James Stone Malay president BDP ba Aldrin Mangu president ka seng samla kilapan pa bakum kinong ilam ki bape ya kasuk ka sign hakate ka shnong kidap da jing saukia halo ka te ka jing jia kabla jia haka step jong ka arpwe terik menta ubnai ha ka bala keno ba ka kurim jong uba George Bilindo uba de ukertong jong ka TMC na umroy rengkat ki ken jong u kilalek ban pen klumar shnong ha ka por shiteng me chiteng senya ha ka te ka shnong kabal poi shakahuri hura Ni kami si bajes yang don gini kena ke rumah ada baring tunga. Tegi perta ang torap tengah muka kami ngami kata ngamut banwan benderap. Tegi wan bok banyanga ngam thu ke AKA da kakali kunti susuan dan pan urai nga. Hadin hata halor banga. Menut ban rap muka kami ngalat senam nak sentuh jonga ngamare ban le perta breu sate sekaliang sodong ka ying kasem. Te nanta kiliami pajba pajlang lani resnong na tau mla su ban yada ti si baje sitang kata kajing sak sok jong ah ne te hadin okto yelet pat yelum lang ne ar baje ngi mi nang ne berkilo keme ar baje arsta yelet sa police station Urus sedap ubara sak kena hakalok temu MLA bangala sakti ikri kuntai tambanga mencu mulin himan sakti ikri kuntai ngangam de upok senrang to nagaliang junga presiden jongka BDP Bleach Defend Party kumbujutip jongka nekasno umroy nongra nga wan ban pensyai hangi kelong ba ngadon kejing peremjur ya kejing wan thombor kejong i lok jong MLA jong neka umroy jongi ba George Bilindo haga ba nagaliang kesnong minap kejing susi ban yui ki ba kum gitu ki rukom ja hapo kesnong thau jongi haga ba ngimla ban mudur ya kejinglong kejingman ke bakidon la banong ba ilalong kumita kiriu transnam ma ki bala awan ban syo nyim pit yo kena snong jongi haga ba nagaliang kesnong jongi ngimtip nagano gadau ke ba kila wan hadu hasnong man lia yang nekam man pen kelumar haka steng yong haka ba nagaliang jongi nong sungsnong yimpoi perkhat ngila don hapnang jing yo thia jing konoi jing gamet ini gila awan ban thombor te kini gilong jing persya jur nagaliang jongi kum ginong ya train amanta ka bahag miat imang ka salang po snong thau ni persya ye gibri gibakum kini gibale donbor bat kibala not satya banwan po snong banle igni kam pen trim la banong te kene gede ka jing persya nagaliang jong aku presiden jong BDP umroy nongra nga nakaliang jong presiden jong kaseng samla umroy nongra pelun tengah yang ban persya alor jong ne kejing jak to ka poetrik ben miet agaba nakaliang jong kalok jong MLA kalawan ban thombore kna snong jong i te nakaliang jong i nakapor sakpor ni don ya ban patrolling nam ta ka imlang kasalang snong athaw ndrei kuma ka te kapor nakaliang jong ki khamtam makili ki banang bastat kiladi ban tip kan ka don ka rule ka anya snong athaw ki don kiseng samla ki BDP khamtam kai ka basungsi kalong ba kisim hiya ka anyak ti jongki bat nakta kada ulong kalong rukum kajing maham kay nagaliang jongim kaseng samla ba nang ni sakmat long bangin bu bit nakikandon ki ba lada kadai kalok MLA ne dei kino ru ki buan tau jong kalmara snong jong yak po si po baje po kinang yo lat ndrei palat ya kata kin yo su bandong snong jongi nga dei iwe na ki presiden jong kalong keme nakani snong nong ra umrai te haka jingjia hakate kam miet arpoi tering te ngapen syai hangne kalong ba haka jing soto lang ke jongi kum ki paralong keme kalong ba ni pen ramjur ya kate ka jing wan le jong i lok jong i MLA ba haka steng miet ka steng senya iwan ya kaban
penhuri hura hakani ka shnong ka jongi te ka long ka ke ba pakla te ngi hi na ka liang kum ki sang long kemi jong ka shnong nong ra umroi ngim ngotenat bat ngim la hiru ban pediang ya kani ka jing wan le ka jong i te lada kalong ngim tip na kanu ka daw ka ba kumno ngim shem la tip ngim shem song thu ke ru ka ba penlong i ba in wan hakani ka jaka ka jongi ba in le kum kini ki kam ki balong pen sung si thang kham tam nakaliang kum nanga kum kalong kemeru nakaliang ngalong kum ka bahayang bahasem nakaliang uta ukhun inmen ijonga ba insha bom klem kanu kadaw te nakaliang ka jonga he ngasngo ba kalong ka ka ba sungsi nakaliang ka yeng kasam te bat kini ki arngut ki persa ki jong uni u klan boru ki don lang hakate hi ka jaka ka ba ki don lang te makiru ki ong ba nakaliang ka jungi ngim don kanu ka ba ngile bakla te makiru ki don lang ta bar arngut te kumta kata kali ka suban bet hang ne ka jaka hang ne hapo padeng shnong he hang ne po jan giet ye mane ka thlik te kat kum ka jia thu jong u ka ong ba ka wan bet na dien kata kali ka suban ban kedong te kumta hadien nang ta kila hiar na ta kali te sulungo ong ki ka kali yu kane kumta he la subat kelum batalam te kumta he la sngo ka jing hla ka jing sho ya dat te we ilong keme ilami ha ta kapor te kumta ilami ila ya le ban penklat re kata ka jing sho kanang jur te bat ini long kemeru ila le ya ban ban pertalem te kumta baro ki long keme ki long kpa ki kon samla ki le ami lang ha ta kapor ban pet ya ta ka jing jia te kumta ini long keme ba pli haka jing bom tip ila sha kura ila sha sho lang la du bala at sentur ka jung i bakas nam ro kala play te ngim tip nakaliang jong no ila sha sho ila sha tiat ma iru ba pli ila dona pedang jing stom ka bejur te la kata kalong kum hakane ka benta nakaliang ka jonga kum ka bahiyang basem jong klan ru bat nakaliang ka snong ru ni pendem jur ya kane ka jing le bakala jo ini i lok je male ka jingklar ka TMC na ka benta ka Meghalaya ka jingpintik na ya ka lawe ba pranay an ai jing rap khat ara jar tingka shisnam shaman na ki long yeng jong ki khinna ki bapuliya ki school sarkar na markata ka TMC kan ai shilak tali ki laptop shabaro ki higher secondary bar ki khinna puli college ban krishan ya ka puli puthi ka baminta hakane ka apnyo trek urumphang John ya kasap jong pi haki artli ki sentio bat kershan ya ka Meghalaya TMC